ki nong yalam ka sinjo ki try bat nongnya kali kamai ka pri u nyau trap menin kasni kilalai ban yakendu ya chief executive member CEM ka Khasil Autonomous District Council KHADC uba Shembolang Renja ban kentu na ka council bahkan shim kya halor ka jinge ki nongnya kali na ka bri u nyau trap habakren shakilat pathai khubor uba balajit jarwa u general secretary ka AKM TTA uliathu baka jinglai ka sinjuk banya kendu ya CEM ka KHADC kalong ban kerpat ya ka council bahkan mi lang ya ka jinge jongki trairi da ka penskam ya ka United Khasi Chinte Hills District trading by non-tribal regulation kat kandaispa samsau as amended section lai A para 1 para B kabala kedau ba kino ki balai business kabakan tubru ya ki ba kamai kali bat ki badai ban donno ya ka trading license haba ki kamai haki jaka ki bahap hapo ka shik shedol menta ka sngi ngilawan ha ka KHADC kalong namar baka jingkiu baka sikim kadon ya ka special article panyada ya ka handrai halor kanehi omtang ka sikim handrai wat ka meghalaya ru lingba ki autonomous district council kiyo yakane ka special article kum ka sikim ulaong shushu ula berap da ka bawang kum ta ngilawan ha ka KHADC menta kasni ban kentu ya ka council balada ka sorkar kampala ban le ni kwa ba ka council kanbu da ki kendon ban ya rap ya ki nongnya kali ki badai ki trai jela ulia turu baka jingwan ban yakendu ya CEM menin kasni kalongru namar kidon na kibriu na asam kibala sedang ban thit yaki kali ML banyo kamai kumta kilawan ban ujor ban shimkhya ban pentikna baki nongnya kali kamai barjela kidai ban don yaki label license bat ka trading license na ka council ha kabia dai bat kane ka jingdawa ka sinjuk na ka leng u CEM da ka jingseu khya ulaiktin ba yakane ka kam unsa shong kerki bat katna trade banwa yakilat kilinti